I Kong Elgiva Rynjah iba long iwei na ki kyrtong ba khynnah tam ha ka Trinamool Congress bad ha North Shillong Constituency i la ban jur halor ka jingdonkam ban ïada ïa ki samla na ki jingmlien basniew da kaba ai kam ai jam ïa ki. Haba kren bad ki lad pathai khubor, i Kong Elgiva i la ong ba ki samla ki donkam ïa ka jingpynkup bor lyngba ka jingtuklar bad jingshimkhia ka sorkar. I la ong ruh ba i long ba la kloi ban ïakhun ïa ki radbah ha ka constituency ha kine ki election bad i la trei shitom ban khring ki paidbah nongjied ban jied bad ngeit ha ka bor ki samla. To see that I'm contesting with him, but I will ensure that each and every youth of this constituency will get a door. We will pave the way for them in making them self-made entrepreneurs, help them through self-help group, and also those who are capable to get government jobs. We will see according to the strategies how to give them.